Yo sarem wai. Ting plus kynthei ka mut 20 o. Hei, khlem, khlem, peit kitai se. Ha, mai, mai lano, mut dih na. Mut dih kai hatei. Phi dei mut dih hano? Nga ruh nga mut dih thot ïa u blub ne, thot la mane ïoh re dei ong peit sa kata no. Oh, te ïa dih thot ar nga, nga ji dei mane ni ïa dei ne. Ïa. Ïa. Ni kam ko blub ïa wan nung ïa mane. Wan re ne na duk ne mut ka re ka buai na wan ko thot la mane a. Kam re ong dih thot diang sa kata ne. Ai, kylliang, nga just ïa dei phi. Nalor phi en bad khun rit, ha bit thot kru kru leh ne da man pasi ne. Jynjar eh. Di wan chung ware. Ni sa ong leh non ne. Ni khia buai bit nang toi. Ong ni ngang di rat hai da lum no khun sna ba yung mo. Lum ïa brei sa. Kat wan bla wan dei wan bla wan dei. Buai wan yung kan warat. Ani jynjar. Hap thot sa ïa buru sa lem no da thot rei wa. Te kynthei eh ne? Te kynthei se. Te kynthei bha ne nga dang bud nwe. Trai jai jai. Dikit rei khalai rei ye rei kata de. Kai kynthei ne? Oh, pleng ta daw. Nga ji ne mne. Thong ata kynthei long kare ne de bie. Nga la klei la. Phi leh ye ong ne. Oh, nga ri. Nga ri tngen ong chet eh. Tnga klei tamare ne bie tu. Oh, hano kai phi ji. Nga ji ne, lu surok ne te. Kane tu de kylla ñiah brei ong ngan kylla shi kylla kylla shi kylla la ji ma la la sa nga to ong kylla shi kylla la. Kylla ñiah brei ruh kata wa. Ka ju ko blub baroh ne ngan ong leh ni wan mai. Ka kynthei ka rei mo. Ko de bu ai ban me bas mai wan kan warat thiah na la thiah ye. Hap di thot ne sa di thot rei sa. Bu man ni rangan de. Sampai smei warat namar tad u kai kynthei chu chala bynter sa. Ni. Bynter mo. Ni mo. Lait na kiad wa. Kynthei. Da lait kai kynthei wa. Sa khwai. Da la lait khwai wa. Sa khalai. Ni jynjar i mo. Ene mo. La step de la adik chi adik katu dei si is iar, dei si is sñiaw, dei si masei. Nga de ni yang bha chu beh no beh mai la en fomen. Dang en alung ri man de. Nga uru beh no, thaj en alung makna snai ne di thot beh. Ta ne sa di thot ri wa sa le na mo. En fomen ban jynjar ju de. Chynrang ma su thu ri de. Ki ne wan ne step de en fomen sa ung. Jynjar jynjar hap sa ikur. Ene. Ki das kan re la jong. Barang biang man kamai, biang man bela de. Sa kana ta lok, sa kana ta khon, bai dawai khon, sa kana. Kan de tan ta kai kynthei ne, kan de tan ung dikir la jong ne, man di di de. Kai kynthei de. Ham kai kynthei wat ne. Kan re, sap kan re. Ni nga de nga suk snai la nga ta chu, ta pynhun kata ta re. La kanu la nga la le de buat buat snai no long. Le nya bre sa. Iwan shi wan buaid shi buaid. Nga da lei man ai pan nga de chu chalap ngun chu pan map ngun. Nga ruh chu map chu map kata de. Arum sim ksot ar nga nan de. Ene. Pan chai lat bia. Chu map beit ne. Ym long sa. Ym long. Tawa kata de nchikar du snai la. Ya burom ya rei. Ene sa burom chai ya de na nga nan de lei khat ja men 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 pan pakhat jong pasat tiar paro na mat. Ta leh palat de. Mat sngap la jong ne. Pas tu jong da chaprai ne man de. Nga de ku bluk sa tiar sa sai lem no bu bu ak sa tu kan ora sa sai lem no. Jendar bit sa man sa man ne. Ni snai la sa. Bha shu. Pan ne ban ïoh para man an tu ne. Ta ne bu da sa pynbiang re nan de mo. Ha sa pynbiang hano ba ta beh kiat jan jam re la jong. Ni nga ruh la beh pynbiang ra kata ma su kai kynthei na. Ni chupa tu kynthei wat ra. Blub. Blub. Ka sih buaid me, aduh kata. Hei. Hei. Hina me para me ka la shu klumar ka thot men me. Me ka thot. Wa me string. Kena ting. Athi buaid men me ka la palat la me. Nok me. Wan noh ïung ah, para me nga la shu thot. La shu ong nga ruh me thot lem me. Oh, me la ta pat pa nga re me. Shon de me, shon. Oh, shon no me. Ai me de fek me la kham rang la me. Ha surok, kena surok ni ki me. Kam ni mi buaid ki du kane ne, kam ka para kali ya me. Yo ka sali ye. Kam sa da buaid sat teng sumen sumen ne. Yo sa rem buaid. Oh no. Te kam ni ye. Sakan ni. Hei, buaid lem ne me bha bu leh kynthei na nga me nga mai li re. Che kata ran ka man re me. Buli ka man re pangat jang jang bro. Ka long. Ir me. Ka long pop me leh kynthei. Long kiat pop re. Kiat pop sumen ter nga kynthei pop bad iwei msa. Kumno ta pop bad iwei nga leh tan nga pop tan nga. Do kynthei de pop re. Ting plus kynthei ka mut ar pop ong. Oh, mi kheiñ ym ta ta mero blu plus kiat ta ka mut ta chi pop. Ka kiat e nung im re. Ka nung im re kumno ka treh kam bro. Ha? Pop ter nga. Pop ter phi? Ka kiat doi nga sa. Ha nga ka pop nga. Ta ta me. Ta wat nga doi rat pop rat. La jung ka mut pop rat. La mut clear. Ta no me wan no tan ma pra me ane ka thot la ne. Oh, ka thot ah. Ka thot ke kynduh nga te. Aja ke liau. Ka la shuling ah. Bapli. Sa bapli no me bro kynthei me en iwar para me hun lot no me. Ani. Ka thot kan de wei nyo. Che para te para me. Kan ïa ka byrngem la beh no me me lem no ah. Je en khon le ka tama de wei. Tan nga sngi lem ne kong ni ba long lem ne long beh no. Oh no. Mi sngi lem no lem ta. Oh, ka mut beh ah. Ka mut beh no ne mi ai. Ïa sngap re salam ne. Aja na ta pot wen re se. Kan ka ena lem no. Ora para nga wa ka mut khreh beh no nga mar ka lap la me sien ïa. Aja ta ne nga ong nga long ka pop ne. Huh, selem no me chu charang chu. Ïa me melen. Ta le rat wa. Huh, ka ji man. Man me me mi mut de kiaran mi yo larong ti jaka de. Oh, ene. Te nga ruh mut leh ra kynthei nga ji ne long teng chu ïa kren ne. Tang wa ne. Tang dang mai sting nga pop sumen. Ka ra te ka sting ka khia ka re. Ka kum kren a kleu me de ti kena la ka beh no me me me. Oh, eh? Oh no. Aja. Nga ruh ka beh la ka me wa. Shisien ka beh la long apan map, sna map. Ri to ong map aju si barat. Wa da ja wa ka kharat me nga. Aja. Si snai rang wa ruh nga ka da beh re ka phen la jong ta. Nga pat sngew re mong beh khun skla nga pat pan map re ka trai ka dang map trai nga. Oh, phi da pan map lo trai ka la bun map nga de pan map lo shisien ne. Oh, ka long bang rat de chong. Chuya, chuya yang na da we. Phi nang biang be por. Oh, jar sa phi ya. Phi dang biang, ah? Eh, nga nang dang tip top. One coming, 10 coming. Ah, kata no, toh buat cara. Biang mana? Ya, sila bintang mah. Man cabe, bad ar be, caj mah. Wir be. Hei, Cleo, Cleo, nga peit kitai se. Ïa, sngap ïa, ïa kan em noi, ïa em noi. Ïa, sngap ïa. Ong pop pop rei. Da ïa lang kynthei ruh pop rei. Da ri kiad ruh pop rei, da ri khalai ruh pop rei ma ong. Nga da nga kit ñiap rei ta pop me. Me da leh pop, me leh pop me ta jong. Lok ong lang pop rei da ri kiad. Pop beit, dei kiad pop. Te kynthei pop. Ta me nang ong ym tang ong pop rei. Oh my. Pop namar. Ni. Sngap jong ne. Ayung bai khaw re, bai dawai khon ai re. Song pop rei. Pan rei sa. Pan rei ai sam spa. Bad dawai bad bai khaw re jam. Pan rei sa. Ne ko ting ro e men jur lum nga sngew. En kynthei da ngim wa ong. Ka dawai dawai chibon ong. Ti slim na bu phe pairat. Te sa pairat na na ni kundu kynthei ma ka sngi. Sese iti shu ïa mareh step lum phi peit kit beit kynthei alang aro. Eh, ka dei ka juh ka tu bu dei kynduh shisien de. Ka juh mo ti ka dei tu shu ïa dei ïa srim dur. Oh, sha srim dur long mo. Dei rei wa ei mynne ki chong beit lep ne bad ang. Ngi ngeit rei mar mar step lum. Sa ka long ta sa kleo. Tang jini phi chong ar tu kynthei ne. Ta sa mar step lep no ni phi chong bad ar. Phi la chong thait sa chong rei. Ka dei lum sa lem no. Ah ni ngeit lat nga ta de. Abit la ne re. Pus num nin met. Oh no. Inde ei li hana. Ye thot a blup na sa ei li ye. Ei thot a blup a ei kynduh samla. Jitu samla no en samla ai nai. Mar step ne sa kynduh ra kleo de ko me thot lem. Tengah dia thot na. Mar ar nga, mar step ar nga. Mar step ar ne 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 ko bu aja mo de wan chung rei. Wan thiah lang dang ne ong mar step. Nga bu aja step sa. Ting mar step. Wan yung rei mene met thiah ne mo. Nga lap nga mene thiah de ne. Ni plang wala dem. Thiah ne bur smet. Ne ko ting ong pa. Kylla kylla ñiah brei. Oh no. Iwan snai ra ha yung chu un ba yung kur. Ma kylla le ne sia ñiah ñiah brei. Khamtam ne ku bu ai. Mel ma sa wan no dia kur. Bare kleo hai. Kor ban bek nga pa ñiah ra. Kren yung. Kren yung. Hai ban tem ne wen de. Ha yung pyndiang rat la khun ka bek ka kai kynthei. Eh ne ma lum ti jan ni wan no wan snai to kerbau kai ni ni. La wan lum no de ne nga di ai sndon yung kur direct. Ma di ai. Ong biang ai chu ai beter jan ya. Sida hai. Mwe lam no. Nga de. Nga ro ne panyap nga ne. Hus na thot ïa rat nga ne nga panyap nga. Panyap nga. Panyap. Ka men lam no mwe. Kit ni bri jan ya kit lum mwe. Anta dia cha. Hai hai wan lum ne jan. Ya wan lum no i de panyap. Ah na du kata lum snai ra ki jan thang nga ah. Ta de da. Yau thang re nem tai jan thit rem. Thang. Thang re. Thang tu ti bu ya thit wa pha. Thit rem, thit rem phong kynduh kynthei. Te, chi men em sap. Te dei thit marjan paiñ warat sa. Sa paiñ na bu me ïa kynthei ngun man ka sngi. Lem tawa. Kleo rom kane nga ka thiah paiñ paiñ sa. Sa paiñ thiah ju em bu ait tan ka. Te. Ait lei ka jat. Kumtei tu shong para. Tang ni. Las kata siot ïa GMM. Por arang nar nga. Blub arang kaju. Goodbye Blub. Goodbye, goodbye. Ngi la ïaid na ka jingim thymmai. Bye bye. Bye. Bye bye.